khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka 21 tarik u bnai Jylliew 2021, ka seng Hynñiewtrep Youth Council North West Khasi Hills, hapoh ka jingïalam jong u President ka seng, u samla Joplang Kharnaior, ka la pynkup burom ïa uwei u rangbah ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Robin L Rina, hadien ba une u rangbah u la lah ban pyllait im ïa uwei u khynnah na ka jingshah bat ha ka bording elektrik, kaba la jia ha ka 16 tarik u bnai Kyllalyngkot 2021, ha ka shnong Umwiehsup, Pyndeng Umiong, kaba hap hapoh u pud u sam jong ka West Khasi Hills District. Ha kane kajuh ka sngi ka seng ha ryngkat ka HYC Women's Wing North West Khasi Hills ka la leit ban jngoh kyrpang ïa une u khynnah uba la koit na ka jingshah bat ha ka bording, da kaba ai ruh ryngkat ki jingïarap, bad ha kajuh ka por ka seng ka la ai khublei ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited Mairang, kaba la kloi ban siew ïa ka bai lut ksan kaba long 2 lak tyngka sha ka ïing ka sem jong une u khynnah, kumba ka seng ka la dawa. Nga ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat lang ha kane ka jingjia jong une u khun jong nga. Khamtam ruh nga ai khublei kiba la don ryngkat lang ban ïarap lang ha ka jinglut jingsep jong une u khun uba la don ha hospital ha Nazareth. Nga ai khublei ruh ïa kine ki para marjan kiba la don ryngkat lang ha ka ban donation lang ïa kane ka jingjia une u khun jong nga. Khamtam ïa kiba ha ïing ha sem ryngkat lang ïa kine ki office kiba la don hangne ruh baroh tylli kiba la donation lang ïa kane ka jingjia u khun jong nga. Ha kaba khatduh ruh nga ai khublei eh shibun ba ïa kine ki seng HYC kein kiba la ïarap khamtam ban ïa kane ka jingjia u khun jong nga ha kane ka por ba la jia shah bat light. Te sa shisien pat nga ai khublei ruh ïa ka shnong Pyndem Umiong khamtam ïa i Sordar ryngkat ruh i Secretary dong iba la ïa don ryngkat ban ïarap lang ha kane ka jingjia une u khun jong nga uba la shah bat light ha u transformer. Nyngkong nyngshap eh nga shu ban ainguh ïa U Blei Trai Kynrad, namar ba dei ma u ba la lam lynti kine kiei kiei baroh. Bad dei ka jingïalam lynti ka jong u hi ba ngi i ba mynta ba ine i khyllung iba lai bnai kynthih, lai bnai tam, lehse i la don hapoh hospital. Bad mynta i la ïoh biang ïa ka met kaba pura kumba i ïoh ha ka por mynshuwa. Te ha kawei ka liang ruh nga sngew ban sngewnguh ïa ka kynhun HYC jong ka North West Khasi Hills ka jong ngi, kaba la pynkup burom ïa nga ïa kane ka Bravery Award kaba ki ong. Te ha ka jingshisha ngam da mutdur eh ïa kata. Nga khlem poi pyrkhat hi ruh ba ngan ïoh ïa kane ka khusnam na ka liang jong ka HYC. Te nga sngewnguh ïa ki ba ki la pynkup burom ïa nga ha kane ka por. Bad khyndiat ba ngan batai ïa kata ka jingjia ka dei ba ka long ba ha kato ka por ba une i khynnah i dang lehkai hapoh madan. Te kumno re kumno i la leit rung hapoh u transformer, namar une u transformer ruh na ka liang jong ka MeECL ne MSEB, ki khlem khang tala, ki khlem woh ïa utu u hook ba ban rung hapoh u transformer ruh. Te ha ka jinglong khynnah bapli ma i im tip ïa kaei kaei. Te i la rung hapoh bad ha ka jingitynnad ïa kito ki tiar ki tar kiba don hapoh utu u transformer i la leit ktah. Bad dei ha kata ka por ba lehse ba ka light ka la shim ïa i, ka la lympat ïa i. Bad hadien kata ka jinglympat ka jong i, ngi lap bad ngi mih shabar, ngi i ba ine i bapli i la shu thiah hato hapoh madan jong utu u transformer. Te hadien kata pat nga la pyrshang ban phone, nga la pyrshang ban phone sha kiba trei hapoh ka MSEB, hynrei nga khlem ïoh. Hadien pat nga phone noh ïa u paralok uba don hangto uba die dukan. Te nga request ïa u ba un pynliap shuwa ïa kane ka light kaba don shane u transformer sha kane ka jan ïing jong ngi. Te hynrei ngam tip la ki pynliap ne ki khlem pynliap ruh ïa kata ngam tip. Hynrei nga ïohi ba bapli u khyllung ha ka jingpang, ka jinglynñiar, ka jingkyrthat ka jong u, Te nga tieng ïoh lehse ba ha kata ka jingkynthait ka jong u ïoh u leit tyngkhuh biang sa shisien pat ha utu u transformer. Te na kata ka daw nga khlem tip shuh ïa la jong ruh long kumno wan kumno. Hynrei nga la shu sngewsynei ïa u bad nga la leit shim ïa u napoh uta u transformer bad nga sa leit pynbuh pat ha ka ïing jong i bahaïing jong i hi. Te ka jingïarap jong ka seng ruh ka la long kawei ka, ngi lah ban ong ka jingkner kti kaba kongsan bha ha kaba ïadei bad ban pynïoh biang ïa ine i khyllung sa shisien pat ïa ka met kaba koit ba khiah ryngkat ki jingsumar jong ki doktor hapoh hospital. Ta ka long ka sngi kaba pynsah jingkynmaw ha ka jingïaid lynti treikam jong ka HYC North West Khasi Hills District. Naduh ka sngi kaba nyngkong haba ngi la ïoh jingtip da lade hi ngi la wan hiar ha kane ka jaka ryngkat u synñiang hapdeng ngi para dkhot ban ïoh ïa ka jingsumar kaba paka ha kaba ïadei bad une u khyllung. Te bad na ka liang ka jong ngi na ka por sha ka por ngi la ïa bud dien ban pynurlong ïa kaei kaba une u khyllung u donkam ïa ki lad jingïarap naduh ki department sorkar bad ïa ki paralok parajor, ki paradong ki parathaiñ kiba don ka mynsiem sngewlang na ka bynta ka jingjia kaba ïadei bad une u khyllung. Te katno nga dap da ka mynsiem kaba une u khyllung mynta u la don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah bad ha kajuh ka por ba une u khyllung u la sdang ban im ïa kata ka jingim kaba u ïoh mad ha ka lynti ïaid ka jong u baroh shi katta. Te nyngkong eh ngam lah khlem da ai nguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw dei ka jingbtin lynti ka jong u ba ngi ruh ngi sa lah ban ïaid ban ïarap ïa une u khyllung bad ngi sa lah ruh ban kner la ki jong ki kti jingïarap ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por ka seng kam lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh kaba shikatdei eh khamtam ïa iwei na i samla Robin L Rina iba dei lyngba ka jong i nyngkong eh i la tur ha ka thma ka ding ban ïarap ïa une u khyllung ban pynlait im na kata ka mynsaw ka mynsnam ban shah bat ha ka ding elektrik. Te na ka liang ka jong ngi ngim lah khlem da ai khublei ïa ki bor shnong, ngim lah khlem da ai khublei ïa baroh ki tnat sorkar kiba don jingïadei ha kiba dei bad kane ka sngi kaba na ka liang jong ka HYC ka pynpaw ka jingsngewnguh dei lyngba ka jingshim khia lang ka jong phi ba une u khyllung mynta u ïoh ïa ka jingïarap kaba 2 lak tyngka na ka MeECL kaba dei ka tnat ba dei khmih ha ba dei bad kane ka jingshah bat light na ka liang jong une u khyllung. Bad ha kajuh ka por ngam lah khlem da ai khublei ïa baroh ki ophisar sorkar kiba la wan mih naduh u SDO Civil, naduh u SDO jong ka MeECL, naduh u Chief Engineer, bad khamtam eh ngam lah khlem da ai khublei ïa u Bah S Sungoh ba dei lyngba ka jong i ba na ka por sha ka por nga ju ïaphone na ka por sha ka por ong leh noh kham stet namar ba une u khyllung u donkam mardor ïa ki lad jingïarap namar ba ngi ïohi ka ïing ka sem ka dei ka ïing ka sem kaba kyrduh kaba donkam shibun ki lad jingïarap lada ha ka liang ka bam ka dih khamtam ha kane ka por lockdown. Te da ka jingshim khia lang ka jong i i la pynphone ïa ki ophisar kiba heh bad kiba rit kiba hap hapoh ka jingpeit ka jong i. Mynta une u khyllung u ïoh ïa ka jingïarap kaba 2 lak tyngka. Te na ka liang ka jong i kyntu ruh ïa kane ka MeECL haba na ka liang ka jong i ngi la wan ha spot naduh kato ka baje une u khyllung ngi i sha ba kane ka jingker haba ïadei bad kane ka fencing ngi i ba kam long safe ha kiba dei bad ki khynnah kiba ïalehkai hangto marjan kato ka transformer. Te ngi la kyntu ruh ïa ka MeECL ba kan pynkynriah noh ïa kane ka line khnang ba kan pynlong ïa kito ki longïing ki khynnah rit kiba shong ha kato ka jaka ban pynlait na ka mynsaw ka mynsnam kumba jia ïa une u khyllung. Te kumta sa shisien pat ba na ka liang jong ka HYC kan ym shong kli kti, kan dang ïa ïaleh ban leit pynkynmaw ïa ki bor kiba dei khmih ïa kane ka line khnang ba kane ka jaka hangne kan ym jia shuh kumba ki jia ha kine ki por ba la dep. Ngi la wan khmih biang mynta, ngi i ba hadien ka jingjia jong une u khyllung na ka liang jong MeECB ka la shim khia ban wan hangne ha spot ban ker da ki dieng lyntang. Hynrei kito dieng lyntang ruh ngi i kin ym sham slem. Wat ki jingi jong ngi mynta ruh la bun kito ki dieng ba shu ker da ki dieng lyntang snep, ngi i ba katu ruh kan sa pyut noh khamtam ha kine ki lyiur kaba mynta. Te kumta na ka liang ka jong ngi kyrpad ïa ka MeECL ba kan rah beit mardor na katu ka jaka khnang ba kan pyllait ïa ka mynsaw ka mynsnam ïa kiba ki khyllung ki khynnah kiba ju mih bad ju lehkai ha itu i kynpaw iba rit.